Sa shisian pat nakaliang jong ka Good News TV ngi pidang sngow bahaya pi baroh ki papet ya ka program ka jongi ha ka por bat ngi ai ku Blei ru ya pi baroh ha ka kerteng ka jong uji sukris ha ka ni ka sngi kata ka hinyau terek unailar 8,000 phwe nakaliang ka Good News TV ngin walam shapi ya ka program ka ba Kyrpang na ka Bynta ki Khynnah ne ka children's program Ni snowman ba hakan kapor ni doan ya Ellery, Dariti, Khardewsaw I belong I dekat jong ka Aroha children's choir iban ai hangi ya ka Nonggrwai ka ba Kyrpang ka jong I nakaliang ka Good News TV ni pin paru ya ka jing snowman ka ba crow ya ka jing don ringkat ka jong ikong Balasuk Warjri iban sa sam hapdeng jongi bat kamtam hapdeng jong pi ki hep ki bered ya ka kubor na ka ktien ka jong ublei But hashwa bangin sa shashkori kini ki kubor ling ba ka Nonggrwai but ya ka kubor na ka ktien ka jong ublei nga kwa ban pinpaw ya ka jing sngongo ya baroh NONGIASHIMBYNTA but kumjo ya pi baroh ki bapet ya ka ni ka program Sa shisian pat ngi khot sngow bahaya pi ba pinyas no aktilang bat ngi hakani ka tayo ka banwan kata ka khatsaw terek unailar 8,000 phwe haka ju ka por kata kan long haka por hinyo bije janmiet Namar ba ka khat santerek unailar 8,000 phwe kan de ka Independence Day kumta ka khat sauterek nginwan rasha phi ya ka program ka ba Kyrpang ka ban ya day bat kani ka sngi ha ka banginwan rasha phi ya ka panel discussion ha ka ba ya day bat ka jingno sinyang bat ka jing kit clear ki kristan na ka Bynta ka ri bat ka chat bin rio ki NONGIASHIMBYNTA ken long I panel moderator I timen basan bishar hek ki panelists Iba barkos Warjri bat ikong WA Soklen. Ti hadung inde shampat kublei ya pi baroh Blei Un Kyrkhu ya pi. To mentangin na snap ya kini ki kubor. Infinite
Hakabaningkong ai khublei phi baroh haka kerteng ga bathyang tam ga jong utrai ba unong pen im jongi Jesus Christ nga skotanat ba kani ka por nga yo ban wan shaphi kham tam ki hap ki baret lengba kani ka program jong ka good news TV haka bangin yo ban ya shashkor ga jing hikai na ka tien ga ba im ga ba shisha ga jong ublei ho ngi hakini ki por ki ba mentana du badon kani ka khlam covid khat khandai ngim shim yo shu ban let kiu shiki yeng mane mo ngim yo shu ban let ji seng khna ngim yo shu ban let Sunday school te kumta ngila du shi bon dai ki hap ki badet ngai scam ma phi ki ba smart ma ban let ji seng te ngai phila du shi bon namar ba phila ji seng phi kan du parlok rum dai te nalor kata phia yo ru ga jingyer wai ga jingye puli ga khten jo ublei ga ji kai nak tin jo ublei nang ta kiwe ki kam ki ba phi jule ha ka school pen paula ne ka Sunday school te rengi sosi ba yo shuman chimbentai ka ta nei ngets kem ba ublei hi da ka jing duai ga jongi ma phir ki hap ki baret ngets kem phi duai ublei ba ublei un pen khoi no ya ka ne ka khlam covid khat khandai ba ngin yo yong lat luit ban net kiu bia sa ka yeng ga jo ublei ba nyo sngowi ga ji hi kai ne ka tien ga ba em ga jong u te hakani ka poru ngan man ra shaphi ko ka jing hikai na ka tien ga jo ublei ka baleng kot bat nga ngets kem ba phin ya shashkor mo namar banga tip hi baro phi song ta ba ban pe TV nang ta ban pe wat ban pe hapo phone jing email ipa mo ki YouTube ki to ki program ba pher ki ba phi ki cartoon ki ba pher ngam tip set pet nem ki cartoon ki ba ya thu chupang ka Bible set pet ni phim chu pet ne ni phi that na ka Bible phin ong that na Bible ngang kwa pet u Spider-Man u Superman na ni phi kwa pet ki ba khamret ki pet mo ki to ki Cocomelon nang ta bon ki cartoon nei philap miet ban pet ki tu rei nga khot ya phi bam dei ban pet hot ki tur phi pet dei phi de ban pet ru ya ki cartoon ki ba dei ba hi kai phang ka tin ka jong ublei ba bon ba po YouTube ngila ban i bat kham tam menta bang yo ban walam shaphi kumni ha ka tin khasi ngan pen irang kat bat kidur ya ka ji kai na ka tin ka jong ublei te nga khot ya phi phinya sha skor mo te menta ka sngi nga kwa ban ya thu khana wan ram ka ni ka je thu khana shaphang ublei jongi ken ublei bangi mane mo ublei bangi mane ublei uba u ong yaladi ude ublei Abraham ublei Isaac ublei Jacob tingi nginga hau ta ublei ubalong lai ha uwe tamut dan ublei ukpa ublei khon bat ublei umensim makhot te kibriu kin ong phi dan langut kiblei lai te langut kiblei ngi ong em ngi dan lai ha uwe ublei te kanil asing dakaba kabasuk ka bangan example ye phi kade ka peleng haba phi shim ya kawai ka peleng gum to kadon ka snap nang ta kadon ka bale bat kadon ka tu ka khangai ka stem dai hendrai kidon lai tli benta ha kawai ka peleng tamba ka dei beka peleng lani menta shubu kumya u khun ban riu lani human being mo bong human being tamut ka tangi bon ma ki brio ma phra kuma phra billion ki brio menta ki don ha perthai mo phra billion tamut ka ta da nyong don phra billion nei da khot ngong khun ban riu lani uta human kind nong tang ka wei ka jat ban riu mo deki alien deki mo ngi deki khun ban riu ngi don tang shi jat chuki khun ban riu ki badon satla ka perthai wala ngi don la jan kum ba phra billion ki brio ha perthai menta te uni ublei jungi ru udlong lai tang ba uwe ublei that means ublei god being to phi kwa na ban tip ban i tho shaphang uni ublei te la da phi kwa ban tip yanu em la da phi di parlok phi dan parlok jong phi ba hin tip company ai i da i khot ya phi ban let ka she yeng phi po hieng jung i bi thu isa hang ta ni ka yen jung i ka ba he ni ka ba rit ne i don ayu ha yeng ha sam jung i tamut phi kham i thu ne ka yeng jung i tai parlok jong a ka long kum ta phi la ba tai chubun dei lani shubo phi yo ban net rung ha yeng jong u governor shubo ngisi yo nem ne lung for independence ni for republic de yang ani ka yung governor don ka phalau ba he don ka hall kum ta ni tip ka yung governor ka long kum no timenta
let's say nga shukwa man kedaw ye phi khandiat bangin khamtip uta ublei mo ublei ngan ong ye phi ulong na bom jukut tamut mla ban nyo nang no ublei usdang ngan ong ye phi hato nyo na du 1 lani na du 0 0 1 2 3 4 5 6 hadu hang do pin kut number dan number bakut kat ba pinang la ban nyo number umi bet nyo shi nyo ru umi bet utaw number ti ublei ru lada phi shubo pin ta pin ong ba ublei ulong usdang nang tam la ban le kom ta na ma blei ublei pimla ya ka jing sedang ju pinam lap ya ka jing kut ju na ka ta ka daw nyong ulong ublei uba bom jukut bat nyong ba ulong ublei uba kraw ublei ba dan bor ublei uba khoi tiki lai tli kita ki ba ublei ulong gi shi ong ulong omnipresent mot udon haki jaka baro nyim yo iyo namar ublei ulong sim mong umdan ka met ko mangi kum ne nang ta ka ki ong omnipresent na omniscient mot ublei utep lut ek baro don ki ek bala ban ri ibaret tam ipingat imla ban ri ublei utep lut mo tinang ta omnipotent pat umut ublei ubala lut baro dan ka wei ru ka kam ka ba ublei kata te pi am anda perkhat mo tip ngala ngamla long ta ublei ulla lut mentangi don genem ko wei don kam me jing pen khia ka jing weng ju ublei ya uni covid khat khandai ne ubala set slung ngi ubangi la that ne te hendrei ka por ju ublei pa ka don ken ka por ju un maru ong upelong ki be itnat e baro ha ka por ju tamu da ka timing ju ublei ju kerke ju kerke bat ju slam ha ka por ka budai ban le nu ka kam ublei ule bet tena kata kadau ngitip ublei udap gi jaka baro utip iki baro ula iki baro na mar kata kadau nginget ya uni ublei ngakwa banya thu shu kanya phi shapang uni ublei ngitip ublei ong ngi duai ni ko u ko nginda duai shi dong ko pa jungi ba beneng ngi wana khamat ka khet ke ji sin ei jong me shi ong nem kum tan duai ngi sngo duai me pa la ni ki pastor ki men basan ngi wana ka khet ka ba kentang ke jong me ngi wana ka khet ka ba khoi ke jong me ngakwa ban kali phi tip nem kani ka khet kani ka dor momentang antang ne to kata ka dor hang tai ka de ka kata ka khat lani ka throne ki ong da tin phareng lani ka shuki sim mo phila ban ong ka kdo ya kata ka khat ka mut ka jaka ka ba kdo ba usong usim mo te uni ublai jongi ulong sim juki sim utra juki trai tangba nginda pet pa ya kata ka khat dan ba shong balai ngim yo i namar kumangal ong i pimentan ublei ulong sim ngimla ban yo i ublei don ya kanika met kumadan mangi mo mangi ki brio pa ngan batay pi khindian ngi don ya ka met kanika body balas na ublei naga domet nei naga domet ula thaw ka met bat ula thaw ka soul ka jongi ula persat sim ngi don ka soul ka jongi bat uni ai persat sim da ka sim ju ublei tamut ngilong lai benta de nem ngilu ngi don ka met ngi don ka soul ngi don ka spirit ai ublei kanika soul ka jongi ka pakan thop ya ka jingmut jongi ya ka jing snow jongi ba de ka mon balat lut jongi ban jet mo ublei ai ka mon balat lut te ngi don ya ka ni ne ublei dan ya ka met mo ublei udan ni jing snow ublei udan ni ka ya ka jingmut jong udan ya ka spirit god is spirit to tena kata ka daw ngim yo i kanya kata ket badon ublei ulong ublei uba kra uba don bor bat uba ngim la ban yo i hne uba la ban le ki baro pitim ne musim solomon ude khon jong usim david unla ada thaw ka temple ka baitan nat ma po jerusalem uong try ablei ma me ublei uba ka beneng ki beneng kim la ban nyam me mo ka beneng gamut ka ka how ki planets ki asteroid ki klor baro kimla ban ong bakin ong ale ablei shong ba hapo wan shong hapo jungi lani u saturn lani u uranus lani mo mars nong ale ablei shong hanga kita baro kilong hapo ke jing kedup ke jong ublei namar kata ka dawngim la ban muddur usdang nang no ukut chanu ni ublei ma to ngimani uta ngila ban kedo hang ni ba uta ublei ba uba ngiju khat bara bor ngiju duai bara bor ngilong ublei ukpa jongi ba beneng dei tementa ublei ukpa ngitip ba ula don ula pha elo khon bala khamar wei Jesus Christ uta the second person ngumlang ong ipi ka godhead udon ublei ukpa nda udon so ublei ukhon ubalang second person ma jong kata ka godhead uni Jesus to kata ka dor bangi hoaj balangim simyo Jesus ulong kumno ning la sumudur nagijing batay ju kibriyo ki bala yo mo yo Jesus min bala khay o 6000 men shwa
Ti ujisu menshua udan habeneng. Na du kitab Genesis udan lang ubleu kupa, ubleu kuon ujisu bat ubleu mensimba kuat. Kini ki 3 persons in one God. Ki don lang ki thau lang maki ka beneng ka kendo ya ki ek baroh. Ti Henry haba ubriu la lepop mo u adam ba ka im kila lepop kila rengkang ya kamon jo ublei da kin ha ka sol jungki ka don kamon ba lai luat kila rengkang ya kamon jo ublei kila sa la yo ublei nang ta kila ha ka pop bat ka bible ko ong ka bainong jo ka pop ka long ka jingyam te kumta uji suru ubadon ha ning men udon ha beneng na do na ba men kong na do ba na bom jukut ula don ha beneng Henry de une ujisu bang i kum tai mo kum ka dur jo ubrio de ma ubala wan long brio sha ka perthai bala khaya ling ba ka mary ka thai sab ti fikin ma em ka je thu khana ka ba je thu khana barabor ka por Christmas te ula wan long brio ula he ula san ula rangba ula le ki kamba ba nang ta ka ba kong san tam ka ba ula le ka kam ka long ba ula sha yap alor ka ding phana kata ka de ka jing siu spa yang ngi na ka pop kan la dai mangi te ban yap ka bai nong ju ka pop ka long ka jing yap dai mangi ban yap mo ban pen klat no ngi no uble tap no ngi shu jok no kelet chatai ngam itho ye pim tap ngi shu jok hande na mar ba uble yang ngi ujisu wan long brio shak perthai ba udon ya ka met ko manga ma phi bat ula yap lor ka ding phna la tap ye hande ngi ai ngo ba new jisu ula mi pat ken ha ka sngi ka balai uni ujisu ula mi pat naki bayam to bat habau jisu ula mi pat naki bayam na kata ka dau ai ka jingker men yang baroh ki banget bertin uble ko ong baroh banget ha uno banget ha onom jot shu re unyo ya ka jing im bom jukut ni hang ne perthai ngin sayap ko ikasngi henre ha bangim ngai ha jisu kata ka mut lapin em komentan nga lapin i phi ka ne ka kani ka sol ka jongi mo ka sol ani kata ka long jing im ka badan ya ka jing mut ka badan ka jing snow ba ka badan ka mon ba lai lu kani ka la le pop te kala le pop sa yu blai te kumta kani kala ban le che dujok la da kam phai chu blai ne da jisu da ka jing ai ka bro jisu ba jisu la sha nam ta jongi yo pen im ka nya kani ban ngin sa yo ban le cha beneng te minta hang ni ngakwa ban pen i shu ye phi chapang ka ne ka beneng tungi la i jisu ula wan long brio sha ka perthai bat ula ong bangan sa let ula kiu no lum olive mo han mo la mi pat wangan sa let ban pen kre ya ka jaka ha ka yeng pa jonga don shibon ki pulit chong ne pulit mut ki yeng mo ki kamra ki pulit chong ne bat ngan let ngan pen kre ite ki yeng mat ngan sawan shaw ye phi timinta kani ka beneng le sila don ban draw ya kani mo kani ka dikaya ni shumodor mo kani ka dikata ka building ka beneng ka kham itana shisho kai mane kani ni shumodor ba kani ka building ka don sa ka surong to ka tinu blay ko ang maka beneng ka don ka surong balasyang da ka ksiar mo ngiting siya deng ksiar mo hapo sa skola ni ktila ni mo ki khadu ki inde sa beneng ka surong ndai da ka to ka rong bayong da ka ksiar la siang pa ka da ka ksiar ka bastan Gatel la shumodor ne ka beneng ka kham itanat padan bayu i ka kham itanat bonsha kate ka long taman chukudo ye phi bo jisu ong ngan let ban pen kre ka jakai phi phim kwa se bandon ya la ka jong ka yeng hasang ni perthai ngi kwa banya don yeng ka ba itanat hande ka yeng ni perthai tang shuman jumai ka laban kalon tang shuman ka phi amenta ka flat ka ba jak leng sa no perthai la rong lo ka umi ki yeng maro si ini po TV menta hapo Europe ha Germany hapo China kaleng sa dong ka perthai ka wan slap ubajor la wanda kata ka umba umsan la rong lo ki yeng po perthai ki long ki bom ne ki ban jot no hande ka yeng ka bau jisu la thau yang ha beneng don ka ru bala ban pen jot te na kata ka dau jisu la ong ngan pen kre ka yeng pen kre ba pen ngan sa wan sha an sa don ka sngi ka bangi ai am bu jisun sa wan sha yangi pat yang ai phi ki bla ngai ya jisu ki bla padiang ya ka jing sat ka snam u jisu ki pop jongi ngin sa yo let ngin sa yo ya la ka jong ka yeng ka jongi te to menta henry kat bangi nang im hang ne perthai phi nem ka te ka dur jong ka ai im so tanat dai bani i te ka dur tangi i te ka dur ngilang diaw ngilang sung si namar balai ka dur jong ka lum jing tam pat ngim ju so tanat manu ba kwa so tanat balai lum jing tap
Sngau tanat ngam ju sngau tanat ngalet por ba on tap brew e kum tu hnre ngam sngau tanat ban le chong kai slum jing tap nama ka de ka jaka ka ba mo ka ba sngau si nama ba ki ba e ba thon ki jungi ki ya pala tap ya ki ya ka mat jung ki mo meneng ala pni phi ka body soul and spirit ya ka body ka jungi dala yap kam don jing im shu hang ne la hap tap shakhndo ne ka soul ka jungi ka la mi no ma nang to te katai ka lum jing tap ka bang pni phi hang tai ha beneng kanum dan pithain dan ha beneng katai namar ka tin ublek ongin yo ya ka jing em ba bom jukut te na kata ka daw ha beneng annam dan lum jing tap shu ka no ka jing kemen namar dan ba yap shu ha beneng baro ngin em bat ngin em bom jukut te kumta ki to ki ban let ban em bat ublai junom la junom kin yo ya kata ka ba ka tin ublek ong everlasting la ne ka jing em ka ba bom jukut tila sepi badang kam khna la ne kam samla pin ong chubong in ong ni me mong i peit kan ka covid khat khandai kan ne ka jing ja po par thei bula pujai ong ni la jan dei ka por ki ya ki ba khat du la jan wai par thei la ne la jan wan ujisu don ki ba ong na ni ngi pat dang khna don ki ba don ti ki ba ong yanga ni ngi leng dang sudah puling ngi dang sudah pas ngi dang kwa ban mo live our life ngi dang kwa ban im ga jing im jungi ngi dang kwa ban he ban san kidang benut te ya kan ka jing im hani perthai handai la da phila itho yo jisu kum unong pen im jong phi phila don yo jisu ga do no jong phi nga ong phi phinam benut ya kan ka perthai namar kham palat te ka jing itnat kham palat ka jing bha ha ka ta ka jaka song ne ka bau blai upen khre engi te na ka ta ka daw kan ka lum jing tam kan nam don ha ka ta ka hima ka jong ublai mo ha ka ta ka kingdom ka jong ublai ha ka ba ka throne ka jong u don ka ba u ublai usong but kan ka lum jing tam kan nam don shu timentang aku company pisa kan ka wai ka dur but kadur jong kini kini ki hep mo kini ki hep ki badet iwe kan thei we shin rang ki yam pi se yam ne se yam dai don ka por suk po la yam dak thak khali la yam ne da thangan ru yam da than le humwak ru yam dai ne ha hendrai hang di perthai namar ba ngi yam hi namar ba bon jing jin jar te ne perthai ki baret ni ba he ne ki bon ki ngi yam namar bingi don ke ne ka jing sungsi la ne ka jing bom so tanat ek ngi yam ka jing pang ka jing stom hendrai ngan ong pin dala poi ha beneng ka tien jo ublek ong nyat no ki umat jungi baro ki umat jungi kinam don ne on nyat no te menta kat bangi dang don hang ni po perthai pat namar bangi don ka por bangi hap yam don ka por bangi pang menta don ni covid khat khandai don ki ba yo kem yo ni virus ki pang ki shitom ki hap yam hendai hap deng jo ki jing yam jungi ki bangi kendo ni perthai ngi ban pan bor ken no ble ong try ablay hap yam te try namar banga pang menta ka sini nga suk po ni nga thak le ni ka than ko homework ngamla te try ke exams don exam se try rap se nga ni hap hi ban yam uble i ki umat jungi usosen e yangi bo ya rap yangi kat bangi dang don hang ni perthai la dang ni hap ban yam te ngi menta hang ni po perthai pet ngan bui phi sakan ni ko ka dur jo ka e tai pi i udai u bilor da wain dai te ko mga ong pipi yam da suk po dak thak li mo da pang jing pang ba phe barit ni ba her ya ba ya di da wai te mentaru ngi i badan covid khat khandai pi em ka sarkar ka penyat ka leng ya ka to ba hab ban ai ka vaccine ban ya da na utaw covid khat khandai hang ni ngin hab ban ngi dang hab ban di te ki da wai ngi dang hab ban yam ngi na ban pan bon no uble ban yo ya ka jing sumar bat kham tam no uble ban yo ya ka jing pen khia ho uble ula ban pen khia tang mangi hab ban pan ken ngi hab ban wat ken ya khma jing hab ban man ne ken yo ni uble uba hok uba khoj uba kraw bat uba don bor handengi ai ngo ba andangi la poi hakata ka hima ka jong ublei dan kam da wai shu dan kam dan jeng pang shu dan virus shu dan shu uni covid-19 nang ta dan shu ki we ki jing pang mo ki ba kumpi ki hep ki barit ngaru ngat ki khon ki barit jonga ba ki dang ret la let ai ki vaccine ki measles vaccine ki mo ki BCG ki bun ki vaccine la let ai bhalai ban ya da ya ka met jong ki nakaba yo pang te hendrai ondala poi hang ta po ka yeng ka bo jisu la pan khre dan jing pang chu byong khli ru em jer ho ru em pen her ru em dan chu te kini ki dawai ngim dan kam shu te oi ban dan ha po ta ka hima ju ble fitem pena pule ka kitab jing pen pau mo ka tu ka kitab ka badan ha ba khaddu e jong ka bible kitab jing pen pau nong ka ba ar hu ad khot ka ba ar balai hang tu ong ba undan uta uding jong ka jing im
kisla jong u kin mi baro shis nam ki bandai bet na ka banta ka jing pen khia yang ki brio ta kamut habang ngin bam hang ni tingia bam ting ya bam jing bam ke bas niun dai kapen snu su po kapen sengat kapen pang shini kapen pang mo kapen QBP kapen pang cholesterol ki bon ki naman bangi ngi bam be kat pamon barit ne ki barit ru ki khlung mentang ki na bam ki su po boy we de na bla heru mo sengat nang ta QBP nang ta bon ki jing pang namar balai ngim nang ta ban bam ko mahikai ble ban bam ngi bam tang mo bang shen turte nei da poi ha beneng ngin nam kan ni ka jingkwa jing ni em kan ni ka jingkwa ban bam ki jing pam tang ban hun uthliet kanum don chu hande kan don ka jing bam ka ba ublei la bu na ka benta ka met ka ba thmai jungi kan ni ka met ka ba deban yap ha baneng kam yap chu pina puli ka shi thi jong opon mo shi ki korin ong ba kan ni ka ba pot kan kup ya ka bom pot kanam pot chu kanam pang chu kanam mong chu te kum ta hang ta dan uta u ding joka jing em ngin yo ban bam yu so na u ding joka ka jing em ban ngin em jiu nom ong ka tin ka jong play kum ta te men ta at pe pi sa kane ko bai mo uneu de ka dur jong angel ngim pa ji ti ki angel dot ki ki bong lai ki angel ha po bible ngi puli ne abraham lai i angel jacob i angel ma kum ta ter ki bun ki bla yo i ki angel hande ngim da tip kita ki angel ki long ha kanu ka dur mo ha kanu ka dur kanu ka rukom te tamba ki long hilasi kum ki brio te kum tala shubu ite ka dur angel badu angel ka tin ju blai ka ong ba ki angel ki bon ha po beneng ki don da ki phau hajar ngot ki angel ha po beneng hoi ki don ki angel lu ki bala sa la blai la be na beneng ki la long suit dai ki la long ki demons mo ki ba pen syayangi hande ki angel ki bedang don ha beneng ki angel ki ba blai uju pha banyarap yang ki brio mo kita ki guardian angels pina puli ka sam ka ba khandai phuwei mentang ya puli ba ka sam ba khandai phuwei ong ba ki angel ki badai khmi ya phi mo kin pet kin khmi yangi te ublai u ayangi ya kini ki angel te aba ublai u ayangi kini ki angel ban sakri ban sumaringi ude ublai ba komno ude ublai ba bahan dai ublai u bakwa ban sumar yangi men sem shi ong atrai don kat ba ngi menta ka sngi pelat yangi na jing ma je men saw na jing pang distom ublai u bo ki angel ban pet ban sumar yangi tenang ta kane pat ka wi ka dur kwa ban pengi phi kane ka dur ka ai jo ka yang manem dai so kin ja nai bom yo let chu shi mani men ta la kan no nga don i khun siu jo nga em i grandson jo nga i ong isi ong nga me kha ni nga kwa ban let je seng te temen ta ka skiru banga one sa kanika studio ban record ya kanika program jong i bla khre no pinle che mi kha teng ong hap let ya tu khana kon pinle che po yo mani pinle che mani ngan let lang se mi kha ngan ap tang na bar yom sha rung pli kwa man rung te po yo mani tak ba yong ngan ap tang na bar te mi kha yom sha rung tong em phi khon kam dei ngan let rung po studio ban hap shu record te ngal onya lam lang i tang mai apa kali ken mok lam yo ban rung hang ni po studio nei kwa ba ban let je seng ngai phi ru baro phi long komini i khun siu jonga phi kwa ban let je seng ma ban let ru shi mane ban yar wai ban mane yo blai yar wai lang chit ham kum to blai ru komen ngi ru i kemen namar balai haba ki khun rit ki wai am kamen sim u blai ka kemen te namar balai u blai u ai pa ka shin tur ki khlung man ya ka jing yar ro ko yar ro yo blai bang yar ro yo blai o kamen sim ka kemen u blai u kemen u soitan te u dom tang ba junu tur te finde ya ro yu blai u pet cha jinga tang wan kanu jing e jing pen shai am shi ya ro ba yu blai oh hallelujah try jisu ya ro yu jisu ma ne yu jisu god is good u blai ba ba ki por baro roi ki jing ya ro soitan nut ban tur hajan jung phi ban pen shai la ni ban pen long ni phi khna ba da kat na ni ba sat la mo te menta ngiat kermen bangin yok kiu biang shi mane mo un covid khat khna un kot no ngin duai ba un kot no ma bangin yok kiu biang shi mane pai kan ne par ka dor jong kasngi ubnai ki khlor te uble uthawi ki ne par genesis pin puli uthawi ubnai uthawi kasngi khnang ba an pin I ya kita ki dak jong ki ayom jong kumentang idon arfu saw gunta chi sngi mo ka perthai ka ya saudong kasngi ka ajing shayangi khat ar kum khat ar kanta chi sngi nang ta ngi don ikini ki ayom ngi don ka yor ka talang mo ka per em ka senrai te uble upo ya kan kasngi ubnai ban kedau yi kita ki baro ba hot kum joru ban pen shai yang min sngi da kasngi ban min met do ubnai ba da ki khlor mo handai ha bangi le chabenang pitep num don chu khlor num don chu ubnai num don chu ki planet sim don chu namar balai uble hi ka jing shai ka burom ka jing u ka daplut
ka dap lut namar yu blengin na ban yu I de ki jong ki khaman ne ka jing shai ju ka dap lut ya kata ka hima ka jong u bat ngem nam haban khuslai pet komenta ki ong ba ka heat wave mo menin ngarang puli ka news ba kodon ko bai ka shinong hapo Pakistan kata ka shinong jagobat sanpho a degree Celsius kata ka jing shit ka ba ki breo ki la ashu yap ki mla sha sho bala khlutan ka sngi ba ka ni ka labon ki jing kala ka ni ka perthai ne hanan ngila chabneng don kum kata ngin don ba ya kata ka jinglong ka balong ba mo kum ba ka ba byang ba shit than khlutan ngin byang ngin bit na dong shadong te kum ta ni ukhlur bat ki bna ngin don shu ngin yu itang ya ka jing don ka jong ka jing shai ka jong blei kani ka wai pan ka kot phin ong ka kot yung anda klinga se kli ami ki khna ang le thu khana kani ong kai kani ki ong ka bible hoi ni puli nei ka bible nei ka tai ka de ka wei phin na puli kitab jing pen pau ko wei khat lai nom khat lai khot ba phra ko ong ba ka ta ka de ka kitab jong ka jing im ka jong khun lang brat the lamb's book of life kai ka ta ka lamb's book of life mo lan ka ta ka kitab ka jing im jong khun lang brat ka de ka kitab ka bala tho ya ka kerteng jong nga jong phi Hendai lanun pen kiu kurteng hang ta dai ka bangi ong try jisu ai ngo ime ba mela yap nam ta ki pop jonga ngala le pop try hendai nget banga yo I jing map ki pop jonga danga ba nga pediang ime kum nong pen melang ukun jong ublei melawan long brio seperti map jisu ki pop jonga nga kwa ban bot ime nga kwa ban kala ka ba mut ngam kwa shu ban le ki pop haba ong kumta la tho ya ka kerteng jong I ken hang tai po ka kitab jong khun lang brat jong blei mo ka kitab jing im jong khun lang brat jong blei bo no jisu wan ka sngi bishat sa ple be ta kitab sa pe ken kerteng jong nga jong phidan na em te vla khat u blei ben ta ka pom so jisu present jisu ngadan phin let school pi ong present miss dai na em tenda la khat u jisu hang ta ka kerteng jong phi phino jisu ba ye tra jong nga oi present ngi yo ban rung sta shabneng te untang I kwa ban don ta he po ka kitab ka jing im ka jong khun lang brat jong blei te ya kan di ka jing pen im nga kwa ban ong phi ngim ha ban su pisa e ru em ngim ha ban ong atrai ngandale hok shwa atrai ngandale jiseng shwa atrai ngandale tip sngi shwa sa map ki pop jonga em tang da ka jinget tang da ka ba shu let bet try jisu nga bakla te try jisu nga le pop te try jisu man ka por nga kum thok nga kum bishni nga kum mo nga kum le shibun ki kam nga le kum no jisu ngamla nga le hok shma jisu sa map ki pop jonga jisu ong em phim nam kam man le hok shwa shu wan bet da kam do not shu wan bet ong map ki pop jonga try jisu tang kum ta ong wan shong jisu ha do no jonga ya rap yang abangan bot ya meman kasngi tang kum ta u jisu lon shong ha do no jong pi ma u ken unya rap ya pi shu ai te ka jing pen em tang kum ta phila yo ban tho ha kan ka book of life ka teng jong phila kan tiu ka dei da ka jing ai ka badau jisu Christ mde da ka jing le hok jonga ju pi la kan tiu yang I pat ngin yo ben ban rung shabeneng mon da la wan u jisu la ningin la alit ang ni perthai don ka por ka ba hoi ngi hap ban yap ngi hap ban le ding ba ka te ka lung jing tam tip ya kata ndei ka man sim jungi ka nyo ban rung be shabeneng te to menta ha beneng kan don sa kan ko wei kan ni pitip ka de ka ai ni pet ka de ka crown dai la ni ka ta ka pan snyat manu shit phong phi ka pan snyat hagi pan snyat shit phong ki sim dai na ki sim ki shit phong ka pan snyat mo ban pen I ka ta ka jing nong se te ngiru ki khun ki jong ublei la pan khre ka pan snyat ingi mangin yo phong hende ya kini ki pan snyat pan ublei un ai un ong tin jo ublei ko ong ba un sa bisharingi bat un sa ai yangi kan nong kat kum ka jingle jongi te kan ni nga kwa ba pin snap sha skor ba mdei ba ublei un ai ya ka jingpin im la ne ka jing im bom jukut la ne ka beneng da ki jingle jongi em ngimyo ya ka beneng da ki jingle hok jongi ko mangala de batai haswa ya ka jing ya ka beneng yo da ka jing map uji su ba da ka jing net ba da ka jing ai jong uji su Christ ndrai ya ka nong ya ka reward ya ka prize ha beneng ngiyo de ki kamba bahajungi tika ni ka crown em ka de kata ka prize kan ngin pong ngin pingin yo pong ka crown ka bakum no ngin dalit cha beneng la khat ingi ki khon ki jong play wat la ting ting ni bakla compare ka jing ai ka jong jisu ka dap biang ka kan map ya pi pinda bakla mentang si fila kala mo la doi jisu map ki pop jonga la shai pinong that menin ngala doi nga kala mo mentang si la kum la pop biang so tanong la le pop biang ha mentoi de la onga mentoi lang kala mo la le pop biang pi ong bai snap jar me soitan
ka jing ai ujisu ka dap beng si sen ba pila pediang ujisu tamut ujisu wat rabang bang chunu rabang pendam no kerteng si sen bala tho ha kane ka kitab ka jing kerteng ju pila don ba yang to te hendrai ba pin le man ka sngi pat de ujisu lengba umen sim ba khoi ka mango ang fat ku ble ku pa ble khon ble men sim ba khoi uben sim ba khoi pa unyarap pi man ka sngi ba pin job kan ya da pi million man le kam ba sngi kum la sai pi kum le biang wat nom diao le ong trai jisu ning la kum le pop yang tengan le kum no jisu ong yang khon yang le yang pelapan mak biang ya biang men sibuk khoi jarap ne pi kumta kan man kas ngi pen million kan men le ki kam ba tingi sam million ngila kan salong janai kata ke jingle jungi ka kam ba but ondang ngila poi ha beneng ngin sayo ban phong ya kata ka crown kata ka pansngat si ruwa em tu jing ruwa ngandon pansngat ne em ngandon pansngat ne em mo ondang ala poi ha ka yeng shong ne haneng ho ot ngindon pansngat aman bale kat badang emang ni pertai ni kum ki khon kristan ki belayo ma bi ki pop jongi ki belayo ma de jingai jong Jesus Christ ngin bedeng ban le ba kemaktin blek ong ki paramarjan kom ba ela de le na ye ki wei kom ba pi khmi lenti ki wei kin le ye phi na ka ta ka daw kom ki khon kristan gi de ban don ka ta ka jing so tan na ka jing so kit khli ban le ki kam ba ka wei ka kam ba phi le ta ka mot phin yo ki mau lan nai ha ka ni ka crown ko jong phi mo ka ni ka crown ka de ka ta ka sharp jong ka burom ka tin u blek ong ba baro u bre u la le pop bat u la do le no ya ka burom ko jong u blek Pisong tenat em da don ki bru kena komentar mentar sngi kadang dai ka sngi ka ba ka ni ka sngi ba record ya ka ni ka program ka ni ka sngi ba mi result jong ki ba la matric mo SSLC ba SSLC o ki la ya pass ngi ki kena ki ba pass ki la ya comment ki la yo buram ba ki la ya pass ki la ba exam te kanut tamangi ki konjo ble ngin da le ba ka ni ka jing eman ka sngi ngi le ki kam ba la poi sho beneng ka buram ka ba palat ban ya ka buram ka bangi yo partai ndai ka buram ka ba shu ai ka government la ni ba shu ai ha school la ni bishu ai ki ka buram ai ublai umdan manoru bala shoban to la ni ban penjat kan tap ba yang kita buram bangila do mangila pop ublai un ai ngi kata ka buram te kan ne ka dur ka bakhat do hang tai ong doing wrong mo mantan oi phingi de ban ne ya ka ai ka ba ne doing what is right namar bangi te ki khun ki jong blai hendrai kan ni ka ba doing wrong but hang ta in dala poi ha beneng nginam le shu kan ni ka doing wrong la ni nginam le shu ka ta ka no ka kam ka ba bakla ka bible ka tho yangi ba ha beneng annam don pop shu nam don chu ki ba le pop annam don shu ka we ka pop ru te la dangi le cha beneng ngin yo ya kata ka jingpen thamai boring ngin yo ka met ka ba thamai ngin yo ka jingmut ba thamai ngin yo ka download ka ba thamai na do nang ni hi ba pila apdeng jisu la yo ya kata ka download ba thamai tang ba usoitan udang wan ken man pensoi tang mang yong em soitan mo nas ko apan ip kan ni ka dur kan ni peit kan ni ka dur sumut dur kan ni ri download jongi mo Tongan chupin ipi tang idur ini we soitan mo ini soitan baret ha iwan itit tingkang tok pila pediang jisu ong tok pina po apino mano ini soitan manga please hari pina komple pi ong de mano da komple u hikai pi ban bisni pi upi ai runga ka dono jong pi ula pen bisni den tamut ka dono jongi bara bor ki soitan bakini ki suit mo ki wan man tiet man hikai ban pen shoyingi hendai habangi la pediang yu jisu undal arum ha po igi dan man no jisu tu ki pet no kan kini soitan ki pet no kini ki suit ki pet no baru soitan unum yo ban rung man shong ha ka dono ki jongi te kan ni ka dono u jisu pen khoi man la ka sngi ban Tay ka oi pi habang ngile le pop ngile bakla ka dono jungi ka yong mo ka tingit mo ka pop ti hendai haba ngi pediang yu jisu ka snam jong jisu ka sad ya ka pop ka jungi ka dono jungi bat ngin yo le kan ngin yo kan ka dono ba le bat na ka ta ka daw onam don shu kan ni ka bas niu la ni ka babakla bangin le habeneng naman ngin don bet ya kan ni ka dono ka bali ti kumta lengba kan ni ka jingi thu khana barit jonga man ta ka sngi ki hap ki barit hap ki ba e jonga pet ken kan tai ka de ka beneng kan ni khendet ngapin ip ba ka ta ka yeng shong ne ka bo ble upin khre yangi ka long ka ba bas ma
wat lang ngidang don hang ni perthai ngila hi ban yes ban itho yu jisu ngila ban dwai yu jisu man lakas ngi ngan ya rengkat bo jisu man simbo khoi nyarap ya phi bat ondala po hebneng nyo ka yeng shong ne bat ngim hap shu ban yam ngim hap shu ban kuslai ngim hap shu ban pang ngim hap shu ban krekot das nam gitu balik school ni apa homework mental apa online homework imes ha beneng lesing ngim don kam shu ban krekot best da krekot thaj nei tam ha pa ban kre na hap start hap kamai he ha beneng te uble ban biang ngina dong shadong ti na no ba yo ka jing im bom jukut ni yo ro saya ka bai nong neki kamba bahaju ngina ka takadaw nga khot ye phi ba pen wa de ka khma jong uble yang yu jisu do no jong phi yai beteng man le ki kamba bah bat ngin long ki khon kristan ki ba pen so bah ya ka mon ka jong uble de to kan uble un kyrkhu ye phi un ai phi ka met ka ba koi ba khya un ai phi ka jing start un ai phi ka mon man la ban jet ya ka mon ka ba khoi ke jong uble nam ta ka burom ka jong amen de to kan hani ka pon ngin yo ya ka jong kyrkhu penwai Kukpa jungi bahabneng ya aingu ime tribe it ba mela sha engi lengba gani ka program ko tribe it menginyo ban rung shi ki yeng ki sem jungi para banget ki khun hep kin try ki ba la yo ban sha score la yo ya ka ktien ga jongme ki la yo ban yamanelem ma ya ka kerteng ga jongme lengba gani ka program junga good news tv ko try ngidwai ko try ga jingker khu ga jongme halor ka jing im jungi wei pe wei hep ibaret ko try sut apo jongki ya kata ga jing it ki jing shep ting yeme bat ga jing san ha ga jing tip ka ktien ka ba im ga jome tribe it ho ya ka por sha bangin pin ko tran ngi kerpat ba ka jing ai ga jong jisu kris ba khon ka jing it ka jong blei khpa bat ka jing slok ka ba thyang ga jong min sim ba khoi kenya shong dap bat ki khon hep ki jong ka balang ki khon hep jong ka perthai borok ka wei bat ki bariung ngai keleng satla ka perthai na du menta chu du ki bom ju khot ru amen